Khublei ïa phi baroh sa shisien biang sha kane ka video translation. Mynta ha kane ka video ngan pynkylla ïa ki ktien na ka English sha ka Hindi bad sha ka Khasi. Ka video kan long kaban ïarap bha ïa phi, na kata ka daw sngewbha ïa peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video khnang ba phin sngewthuh bha. In English, you make me feel love. In Hindi, तुम मुझे प्यार का एहसास कराते हो। Sngap bha, ha ka Hindi, तुम मुझे प्यार का एहसास कराते हो। In Khasi, phi pynlong ïa nga ban sngew ïeit. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, you make me feel love. Kaba mut ha ka Hindi, तुम मुझे प्यार का एहसास कराते हो। Ha ka Khasi pat ka mut, phi pynlong ïa nga ban sngew ïeit. In English, my heart beats for you. In Hindi, मेरा दिल तुम्हारे लिए धड़कता है। Sngap bha, ha ka Hindi, मेरा दिल तुम्हारे लिए धड़कता है। In Khasi, u dohnud jong nga u khih na ka bynta jong phi. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, my heart beats for you. Kaba mut ha ka Hindi, मेरा दिल तुम्हारे लिए धड़कता है। Ha ka Khasi pat ka mut, u dohnud jong nga u khih na ka bynta jong phi. In English, you are my dream. In Hindi, तुम मेरा सपना हो। Sngap bha, ha ka Hindi, तुम मेरा सपना हो। In Khasi, phi dei ka jingphohsniew jong nga. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, you are my dream. Kaba mut ha ka Hindi, तुम मेरा सपना हो। Ha ka Khasi pat ka mut, phi dei ka jingphohsniew jong nga. In English, you bring joy to my life. In Hindi, तुम मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ लाते हो। Sngap bha, ha ka Hindi, तुम मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ लाते हो। In Khasi, phi wanrah jingkmen ha ka jingim jong nga. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, you bring joy to my life. Kaba mut ha ka Hindi, तुम मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ लाते हो। Ha ka Khasi pat ka mut, phi wanrah jingkmen ha ka jingim jong nga. In English, I appreciate you. In Hindi, मैं तुम्हारी कदर करता हूँ। Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं तुम्हारी कदर करती हूँ। Sngap bha, ha ka Hindi, मैं तुम्हारी कदर करता हूँ। Bad lada phi dei kynthei te phin ong, मैं तुम्हारी कदर करती हूँ। In Khasi, nga sngewnguh ïa phi. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I appreciate you. Kaba mut ha ka Hindi, मैं तुम्हारी कदर करता हूँ। Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं तुम्हारी कदर करती हूँ। Ha ka Khasi pat ka mut, nga sngewnguh ïa phi. Hello and khublei ïa phi sa shisien biang. Nga kyrmen skhem ba phi la sngewthuh bad phi la tip katto katne lyngba kane ka video. Te paralok, ïa kaba mynta tang hangne hi, ngan sa ïakynduh bad phi ha kawei pat ka video. Shuh shuh sngewbha peit ïa ki videos bad practice na ka por sha ka por, khnang ba phin lah bad sngewthuh kloi kloi. So, te sumar bha ïa lade and keep on learning.